parlok bro kerpang ki parlok wan mentang wan berpenti biang chapi saya kan ko we kan tis kwai dok ha ka badi la chai ka si ha po so lang kan ke je ko kwai dok ha la chai ka si so lang ka dai menta ka si la shaban bu jaka ndai hang ne ru duna ba ki parlok wan ki ban bu jaka te ka long ek wa so san e shisha ban yos ngeu ya ka jingna breu ha man la je ko kwai dok ha manta bunai te ngayaware pi barok ki parlok wan ada pidon jingmut nada pi kwa ban ne simenta ya kane ga ya ko kwai rakha so lang sobha lejno nang man yo ya kane ga san po hajar tang ha ka dor lais pa tingka ka bairung te menta ka si ga des ni bu jaka han rega jingduna briu ha ka banga pan ie pieng ne ga video ga jingduna briu ka ba shaba palat omla ban ong shu duna briu on dam tang weiru nadu mene han re menta te la don hi khendiat tang ba kat gum ka jing kwa jong kinok pan yai ka long ka ba duna shaba palat ngatradang tang chis pa ngut ki briu ki ban poi ban buja ka ha kan ka pung solang te ngaya were pi baro ki parlok rawan menta ka chan mis ka wan buja ka no ha po solang lan ne phim lap menta ka singiru lej la shai dang step ha solang bana chi menta ya kan ka ji ka khwai do kha ane ka jing khwai ka bam la shai ka singi ha ba ka ji price ki long ki ba hit namar ba ka bairung long ka baret te lais pa tingka siru yang we kwai pinyo ek pas kwani ko hadu san pho hajar tingka ka ba aru ar pho jar ka ba lais pho jar ka ba sau san hajar constellation price le mla ban ong shu hadu san pho tli constellation price ki don marchi jar tingka te la shai ka sngi ka post dang ya kan ke ko kwai kan de ka pok dai steng step du la di janmit te subhawan chwa ka knai baji ban wan ban simta khang pinyo ka ka biang pinyo ia kapor bobiang hakapor basdang leng baga jingwan jong pila sai ngakit wakir yang ngakermen ru bapin sayo be ya kineki pho hajar hak bagi na punya labu nam ta jong pi del sai ka sni ha solang nong diat ka jia ko khwai kan long we hakapor khnai steng hadu la jan mit te price kilong san pho hajar ka baning kong ar pho hajar ka ba ar pho hajar ka balai san hajar ka ba sau bat san pho tli construction price hadu pinyo adu marchi jar tingka te ka dor tiket kelong tang lai spa tingka ka dor tiket ka barit ci syah adu kata ngalaban ong ka de gane imad ka dor tiket ka barit tam hak je ko khwai khabam lai spa tingka pinyo san pho hajar tingka te hang ne ken ba pin sa ong ka jingdon bok nga leng ba ka ni lai spa ngayo ya ka san pho hajar tingka te lej na bran sha so lang nong diat panan lej bu jaka lani wano dang step lai sai panan simtai ya ka ni ka jing khwai khabam hoj kadai ke por kriat te wana la sai lang step ka biang nam ta jong pi wana simtan ma ka jaka kalong ba kelut kani ka video ka bang ni pi ta kalong ka ba kelut war don bawan bu jaka wat tang weru mene ha ka por ka ba singi te menta te don hi we arngot te wan be ken ma ki parlok wan ki ra than south west khasil district mau korwat tu awan simta ya kani tin khwai khabam ha so lang nong diat kublai chibun tahi kedai dei ke jekak belum kedeng ha du sikini ki bentaro empat don hi yang don hi tang tuwe yang kene kepung ke paar entah ter pek hadu kene kepung ke ba he aru empat don hi weiro ibapo ini jeka